nyngkong ki la ïa pdiang ïa ki Dkhar ruh. Te mynta ngi ïa shong dukan merchandise kumne bad Dkhar. Ki da don nong wan kren tam wan kren aïu te ngi hap ïa support, ngi hap ïa kren em shi kyntien ar kyntien. Te tang ba kren, tang ba kren shi kyntien ar kyntien hangto ruh ki la ong, oh, ba support, ba support ïa ki Dkhar. Kam dei re kata. Ym dei ban kren kulmar ka. Long ngi ruh ngi ïohi comment ba la kren kulmar palat, ym dei ban kren kulmar. Em don ruh ba ïa comment ki ong hana kumno i kum i long kmie ba biang kti kjat. Kiba don ki khmat ki khmut, kiba don ka thylliej ban kren, dang shong ban khrong. Phi sngew kumno ba ïadei bad kane ka jingcomment, ba kren, ba kren kumta ruh em ka, ki dei beit, ki dei mo. Kaba ngin da leit bylla, ngim lah te ban leit siew katu ka ram. Ngan leit bylla mynta ha ïing ki briew ruh ngan im eh katno shi bnai. Da ong da bun eh ruh 5000. 5000 shi bnai pyndap ha ïing ha sem ne. Ngan leit siew ka ram ka shah jong ki briew ne. Haba tang hapang ruh 6000 ka loan man u bnai hap siew. Sa uta uba nga shim ki slipper ruh hap siew man ka sngi 500, 500. Katu ruh. Katu 500 ruh ba la shu shim utu u briew bapli la isynei palat. La shu ong shu ai ka ai noh tang 500 shi sngi. Ong ka kur kharbutna ruh mo, nga dei ka kharbutna mo. Te ki kur kharbutna ruh ki la ïa ong ba, ka jait kharbutna ki la ong ba phi la pynbutna. Ba nga la pynbutna ne ka jait. Ta kan, kato kata ka kharbutna. Ka la sa pynïarap. Kin ïarap katno kein, katno kin ïarap kiba ha ïing ba ha sem ruh mo. Ka don haba tang shi para ruh. Ngim ïahap jingmut. Ka la ka jong dei. Para kan ngan khmih lynti nano. Para nga khmih lynti da ini hi, nga thoh beit ini hi. Ka jait ka kur, ka jait ka sah, ka jait ka kur ka sah. Ka la sngew mynta te nga la ong mynmiet nga dang kren. Mynmiet nga dang kren. Ïa kita ki para ong lada phi sngew lehraiñ eh haduh katta katta te shu kyntait kur noh. Lada sngew lehraiñ palat ïa ka jait kharbutna te ba kyntait kur noh. Nga lei nga kloi ba ngan pdiang. Nga kloi te nem nom don lad shuh te. Ïa pynthad ka mo. Ba nga ai jait noh. Jait Dkhar. Nalor la shu butna te ba ai jait, ïa, kawei ba shisha ma. Jait. Kane ka jingthoh ka dei kaba baroh baroh ki ong hi, ong ka best ba kane ka jingthoh. Namar ba ka long kumba ai shthap ïa ka sorkar. Te kane ka jingthoh ong pule bha sa kane ka jingthoh. Ym dei te ba nga thoh kai, hynrei nga thoh naduh ka mynsiem jong nga. Te nga hap ai shthap ïa ka sorkar. Ïohi ong Kynrad, kata te ka signboard te 10,000. Ha? 900. Hato ka 10,000 nga la ïoh, pat ïoh ka ruh. Ta kan ka mut, kata ka 10,000 ka mut u ai na pla jong u sa. Em. Em, ïa ban kin poi hapoh account. Hooid. Tang ba ini tang haduh mynta i pat poi. Haduh mynta. Oh, pat ïoh re mut ka 10,000. Da ïoh ne ïoh. Oh, ki don ba la ïoh. Ki don ba la ïoh. Ïa katu 2000. Ki bun ba la ïoh. Katu ka 2000 kumba kular sorkar ong ngan ai 2000 shi bnai. Ïa katu ka briew, ïa katu ka briew ba matlah ruh kular thik thik ba ngan ai kam. Haduh mynta pat shano. Ha? Ïa ka briew ba matlah thok. Ha? Thok support. Hangtu hangtu. Ya. Mut shu pynbieit, eh? Ta kan. Kum kane ka sorkar. Ya. Nga hap ai shthap. Nga hap thoh kum kane ka jingthoh. Nga hap ai shthap ïa ka sorkar. Kane ka jingthoh bad English, bad Khasi nga thoh. Ya. Ka dei kaba nga ai shthap ïa ka sorkar ngan. To. Nga la rah kane ka kam, nga ïa dep ka pyrthei ai kan kren, ki briew ai kan kren, ni lei ka. Tang ba utu ba nalor pat um ïeh re.